haba minat kam dan ka jing e yo briu ne ka briu bikin job ha ka jing e le bar haba don ru ka jing yo i jingai ka lat ka ple bar ka jing thmu ka badan kam julong le no e kani ka khubor ka de halor wi rangba uba don ya ka sap ban khaps nyu klam kanu ka jing hikai bar ubala don ru ha kani ka kam manta da ki post nam kabakam skor tanat kadai bawat la ula haban mat shibun ki jing e ha ka jing ya lanti jong u henry uklam kan randien bat ban yat bet chakmat hado ba unala ban seng ya ka dukan kabala bet labyang kat kum kani ka jok ka bamenta uniu rang ba udeu beli thu kerteng kumuba bok lang malnyang uba jukot iet uba ham uba shong basa ha maulai jayor bat kedukan jong u kadai kabala tip kerteng kum ka hap salon bat training center kabadan ha maulai put muri ha persha ka yeng mani presbyterian uniu rang ba ubalas dang nala yeng ban kaps nyu yalaki jong ki ba yeng bat na jing ai man sim jong ki kimi ki pa jong u sham lakot tang ha ka kam ban pen kaps nyu henry ulalong uwei na pedang ki ba ai jing hikai shaki wei pat ki samla ki ba don yak jing ang nut ban pen tebet yala de ha ka ni ka kam haka je kran baruba bok lang ula ong baka jing seng ya kani ka kam ka dei na mar ki bop tre ya kani ka kam ki bun ki bar jala bat kumta kala pun long ya u ban shem ya karai ban seng no ya la ka jong ka dukan ham maulai jayor ringkat ka jing ai man sim nala yeng na sam ula ong bola habban mat shibun ki jing e bar ula hab ru ban tre hadu sautli ki kam ban pen bet pen biang hala yeng la sam bat dei hadien baka kam khaps nyu jong u kala stang ban kiu bo sesang e no ya ki wei pat ki kam bat ban beteng ya ka ne ka kam Haka baning kong shua bangin play kani ka kam ngamla klam da ai ke burom ke jingu yublay namar dei ke jingelam nanti ke bastart ke jungu ke bakum ni ngalong kum bangalong menta bat kum juru i mei ba ipa khamtam ki bala ai men sim yanga nadu bangadang san samla hakikam kinu ki bangi trei ki banga ngatrei kim sim lakhang lat khang lanti te kum ni ngalong kum banga julong de ke jing ai men sim ki jongki bat kum juru iki henmen ki para ki jonga khamtam kemi ki khun ki bla kershan yanga wat langale hakinu ki benta namanta ka kani ka kam namanta ka jing baha bat namanta ka lawai ki jongki te haswa bangan te haswa jongni warja saw persyang shwa bangan sedang nalayeng yaki henmen yaki para te haswa jongni warja saw persyang yaki para ki jonga te kanang ya kisngi ki marjan marparu kilayawan lang tikumta ngai kendu yaki perok projor kilai keren yanga ki ong pinang ban kapsnyu ma kilai wer yanga bangan le syong dukan hapolat mthlong kata hauswa ar hajar saw tinang ta ngala syong dukan halat mthlong la katu kat ni tinang tu pat ngapoi no sahamudat beki tinang mudat beki pat ngalapoi sapolat njir tinang lat njir pat ngapoi no sahapolat skul nonglum hangtei tinang tu pat ngasuthu kibun gijing habanga ya kelenti namar ngalatrang nadu shwa nalayeng ya kakam ka banga don bat nga agnut te kiwan gijing ngai no ya kata namar hapdeng gijing gijing jinjar ngamban se ngalej no hapok sora ngalej apok sora pat ngalej bang ngalej ban kapsnyu ni ban tei ni kakam ngalej na baka benta bangan ti duyong tinaka jing lit ti duyong jonga ka ba ba
kamdei ka basuk namar ka krem ru kamdei ka bajrong ka bayai sirin yang ki bang ya ban supar ban su yai kum ki jakot ki jape te kumta ngayo ipisa na kata ka jing trei jonga na thi na po sora te hang thiru kamdon kata ka dukan khapsnyu jing ki khasi po momlu kata po simen te na kata nawat namang hapsa ba shite hakakam hapsa shite don lu ki bahayang basem jonga shite tani kakam ka bahaban khedang step ting haban sa ba hapo ka hata halum cika trei te kila nilai he kisnyu ai te ki bay trei doyong lang bat nga kita ki bana jangai na jangai ting yawat dukan khapsnyu ting imlap te lembang ta ngam yui ki dukan khapsnyu jing ki khasi te ngayui don tang wi khar ba trei kata kakam te tang taru ngila dei ka sngiyo ba ki yo pisah sngiyo te ngawan phai no sieng nang lawan phai sila yeng te ngai ta ka pisah hi mei ipa ngong pet ngayo pisah tang ini te keladap nam padap yang bangan seng ta kakam te na ka jing kersian i mei pa pat i ai yang play dukan ba mensua hau ar hajar sau pat i play dukan khapsnyu pen play yang ha po jeyur tinang ta i wei khanchi i wei isnat te shibun ki jing duna ki don tang ba handrei lade banga kersian nama ka jing start jing mei paru kim ai sisin ai te ki ai tang ka tu bangan trei bat nang tu kan ngayai sakmat ban trei ngatrei hadu sau tuli ki kam ha ka sisngi makhim step ngatong umnong sau san tuli ki yeng kamdei ko umru ko bami naka kor sorkari kadei ko umru ko ba bang naka jeyur musing yar ti kumta prabaje ngaladep dang step ngalakhe prabaje ngaladep tinggalek secepo jing bela trei misteri dalawan na jaka bela misteri na pries pat sakadukan khapsnyu kepada hapok snong te dedep nang tapat akapur menmit khalar baje pat ngalakhang gidukan namar kade snong ka singai ladang i plie no dukan ru ngasai skinap nong pat dang step kumta kumtahi man kasngi man kapur klem dapur tengah kiu no sahakawai ke dukan pat tenang taru ngadang ya syukumta belai bangan pendap ikitiar ke jing terang jonga bangan te kakam ulaong bo syam la penkot tang hakani henrei na ke jing tipet jong u ula pen priang ya ki jing nang jing tip jong u syaki wei pat ki samla ki padon ya ke jing terang banang ya kani kakam bat ubadang ya beteng hadu menta ban ai jing hikai syaki wei pat ki samla telingban na ke jing hikai upara ke jing i jonga ke ba ladangam pen i kumno kentip te jing ba ka jing pen i ke jonga kitip bat kinang te hang ta ka ngasim bakadei ke na menta kalawai jing kisamla te sibun ngalahi kai ki kena ibun keleng-keleng ki bang ngalahi kai ki te menta pat ngelayo hakani kan ka jaka ka bakham he ka ba menta pat ngala kan ban pen i kita ki sap ki phong ki ba ublei uai kum unong hikai te ngasim kan ke benta bangan hikai ki hakani ka jaka ka jonga nasdang kan ban sim arngut laingut ngapoi pak sakawi ke jaka khamhe dukan tingayo bangan bu sauteli kisit kisuki te ngaperung hang tai kena ngahikai hang tai ki kena te ngasutunat namar ba kiru dake jingikai ki kiti ki jonga kiru menta ki layang halaki kiti ki kicat namar hang ning kumbang sipun ilingkot kendian namar kani ka sterilizer ka ba nabenta ban sterilize yakini ki towel yakini ki machine yaki snat yaki blade yaki khansi baro ki jinon kam ki bai dei haba pendai haka ka bai dei haka met jung breu nga sterilize wa hakani nga sim so na kate na kite ki box ki bangabu ki towel nga thep hakani ka sterilizer te hangni ki bun ki khansi ru hakani ka wei ka sterilizer ru ki bun ki khansi nga sim ka wei heden ka wei nga pendon kam yaki nadu ki brut ki banganyat nadu ke bro te kumta te bat sakawai ru hoj bun baki ong ba hangi kerem ka bai khapsnyo balai kerem ka bai khapsnyo ni ai phi ba bhatam andai ka baki ba wan pat ki ong kadang tat balai kerem ngi hangni sinba nga hikai ki khna haka jingdon kat menta ba uyai ne utrei ni ka kam hangni bat nga ya u ngala hikai janai ki kam te kumta kapor ru kaya kumta ngiru ngisim ka kum mdei boong bang ngisim ngikhenya kata kapor ngikhenya ke berkhoj mdei kakam ka bang trei mangi kalong ka ba
Nolor kata ula ai men sem ya ki weipat ki samla ki baud ya ke jing bom yo kam yo jam baki day ban pendan kam hok ya ke sap ke baki don bat kumta bakin la ban yeng halaki jong ki kejat. Timentang kentu pak yepi. Khamtam ye kitu ki kena ki banga ngai kai yepi. Bat khamtam ru wala kim day ru ki kena ki banga hikai mangaru. Lada ki tre hakan kono ka kamru pide ban penstom mila de. Bat kawai ru am tang ba penstom mila de. Rei ka ba kongsan kadai ba kumno ba phin wat chwa kilat kilenti kumno ba phin yo hakininu ki jikai ki babyang dan kam ba phin wat ilat kilenti habai dei bat ka kanu ka sap lada pidon hakanu ka bentaru dan kam ba phin wat yakino hikai timenta ngala sedang ban ai no yaki form tiki form ru fila ban yo na ni na ka have unique salon training center fila ban wan sim na ni haka pratering bat in penkut ya ka jing ai ki form arpo sautering te tangkini ai te tangkini kinu kiba kwa ban sim bentai kini ka kam training te phila banon sim na kani Katbana kaliang usamla yai ne lang tingai ubadai usamla ubla syahikai hau ba bok lang bat ubla trei menta bat lapan pau ke buram ke bakrau yau new rang ba ubla lam lenti bat kumta ula kentu yaki waipat ki para samla bakin wan syakmat ban syemya kalat ban yo ya ke jenghikai hakani ke kam te ada sungu ya ublai bat kumjuro ada sungu ya ke kasem kujonga ya imei kimen ki jonga mo ki bla kersian ratba yang but I mean same yang aro bangan wan baik dengan kam but kumjuro ada sungu ya sar ibla hikai ba yang mo dengan kam ibla hikai tang man kap sunyu hari ibla hikai ro ya ka akor keburam but hikai ro kumdo bangan duai mo but sungu ya ublai shua ban play kedukan but enda lakang kedukan ro dalam ba na iro ngalaya ngalabun uksa ya kam kijing tre jing kita kumba itre ma imo ngala tre stom ngal sacrifice ya ke baro ba ngayu yalam ya ke bahatam bat ngada kentukan pham ro ya pi ki parasamla ki sendang ni kan thai mo ba phinyawan gen hakande ka jaka training ka help unique salon mo namar akum kani kapor mo ngi ki khun samla teng nyawat ya training shabar state shabar riro leipat kimyo ikan ya ki taki bahikai kan yang ngi mo hangde namar kidang don chu ki bahikai bekam tibet ro wat ya kita ki wei ki bahikai shabar state ne shabar riro ngayo i dalai jung ki khamat ba idai ni sarungi kan betbet sya manikai kapsnyo bad kiwe bepera mo namar ni khung samla ngim don kam than man ki kuslai man penlut dakilak daki pholak ban mi naki jela ne kari jongi mo lei wan hangni ha ka heb unique salon kadon hapo maulai put muri mo wan man pentibit ngapan silur ngakan tu kan pham ya phi ma phin wanam te wanam atatien handai namar ngasung tu dalade mo ngayo mat hakane ka jika hadu bangandalong breu umne mo hadu bangandala gen hoi ngami le sinong ngalung jiro ngamnang mo le ngawan pat hakane ka jaka mo kumdo ngamla stu stau kumdo nganang tat hadu menta ngala kumde ka ba ngalong gen Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya